Ngan bad haduh lashai sep ngan pyndep khyndai tylli ki sngi ha ka jingshah jong ngi. Bad lashai ngan rung sha ka sngi kaba shiphew. Te ka shong ha kane ka sorkar, lada ka kwah ba kane ka program ka jong ngi, kane ka agitation jong ngi kan kut noh, ki dei ban pynstet ban pynpoi ha ngi ïa ka notification. Dei pat haduh kata ka por kaba na ka liang ka jong ngi kum ka party ngin sa call off, ngin sa phai sha ngi da ka jingjop. Te hooid nga sngewthuh, phi sngewsynei ïa nga, hynrei kyrshan ïa nga ha ka jingduwai ba U Blei un leh phylla ba wat la nga dei ban ïaid sa katto katne sngi, ngan la ïoh ïa ka bor ba kan ym don kano kano kaba lah ban ktah ïa ka koit ka khiah ka jong nga. Hooid kum u briew, kum u briew hadien khyndai tylli ki sngi phi sngewthuh nga don ka jingtlot. Te nga sngewnguh ïa U Blei ba nga lah ban ïeng kumne, ban ai ka jingkren bad ban long ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew. Te sa shisien ngi sngewthuh shai, ngi sngewthuh shai na ka jingshim jong ka por ha ka jingïatai ba lada ym dei na ka bor ka jong phi u paidbah, lehse ngin ym lah ban poi sha kane ka thong kaba ngi poi mynta. Bad dei kane kaba ngi la pynpaw ha u snem 20 haba ngi sdang ïa ka revolution ïa la ka ri. Revolution kaba ka jingkhih paidbah kaba khlaiñ ban pynkohnguh lane ban pynbeit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te namar kata ka daw ba kane ka nang khlaiñ. Phin sngewthuh ba kane ka jingleh kam pat kut tad haduh ba ngi ïoh pdiang ïa ka jingthoh kaba shai na ka sorkar ba kin constitute ïa kata ka expert committee ban review lane ban peit bniah ban pynthymmai pat ïa kata ka reservation policy. Nga kloi ban dang shah shitom namar nga la rai naduh ka sngi kaba nga pdiang ïa ka jingïakren na ka party, ïa ka rai jong ka party ba ngan sdang ïa ka indefinite hunger strike. Ba naba nga la rai, nga la rai ba ngan ym phai ïing tad haduh ba ka sorkar kan da kohnguh ban review ïa kane ka reservation policy. Ngam pyrkhat kan long kumno ka koit ka khiah ka jong nga. Ngam pyrkhat kaei kaban jia ïa nga. Tangba ngam dei ban leit phai sha ïing uba shah rem. Namar ka bit ka biang jong phi ki paidbah. Te ki paidbah kiba ïeit kiba la wan ban ai ka jingkyrshan, nga sngewbha ban ai khublei ïa phi na ka dohnud ka jong nga baroh ba phi wan ban ai mynsiem, ba phi wan ban ai ka jingkyrshan. Hooid ha kine ki phra sngi ki paidbah ki la synran ïa nga da ki spah spah ngut. Te nga shu kyrpad tang kane. Mynta ha kane ka miet ki mat don noh tang katto katne ngut ki volunteer. Khnang ba kane ka jaka kan kham long kynjah khyndiat ba ngan kham ïoh thiah. Namar uba la kyrshan ïa ngi ha kane ka jingïaid lynti. Ka long ka khubor kaba sngewtynnat ba kine ki nongïalam jong ngi ki la wanrah hadien ba la dep kane ka jingïatai ha kane ka all party meeting. Ba lehse ka la shim por haduh kumba jan 4 kynta, dei namar ba bun kiba kren kyllaiñ, ïa shi kiba leh ban sngewthuh. Hynrei nga sngewtynnat, nga sngewsarong ba ki nongïalam jong ngi ki la lah ban convince ha kane ka all party meeting ba donkam ban review ïa kane ka reservation policy. Sngewtynnat haba kata ka committee kaba ka sorkar ka la thung ka Nga la shim ïa ka rai ban thoh sha ka sorkar ban thaw ïa kata ka expert committee ban review ïa kane ka reservation policy. Ngi la jop, hynrei ngim pat dei ban hun. Ngi la jop, tang ba ngim pat dei ban hun. Te dei namar kata ka daw, na ka liang ka jong nga kum u nongïalam jong kane ka party, kumba nga la kren shai, lymda ngi ïoh da ka jingthoh kaba shai ba ka sorkar kan constitute ïa kane ka expert committee to review ïa ka reservation policy, ngan ym pat sangeh ïa kane ka pyrshah. Ngin ym pat lah ban call off ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Hooid, nga sngewthuh, nga thiang, hooid, nga thiang. Hynrei nga dei u briew uba tang pat khyndiat nga la ïohsngew. Hapdeng ka jingbun jong u paidbah nga la shu hun beit ïa lade. Te khnang ba ngan kham ïohthiah bha, kam lei lei wat nym salut, ki don kine ki samla katto katne kiban synran ïa nga. Ki longkmie, ki longkpa, leit phai sha ïing, pynjah thait ïa lade. Namar ngi ap sa tang ïa kata ka notification. Ngi ap sa tang ïa kata. Hynrei lada ka sorkar ka kylla dien, ngin hap ban mih u paidbah baroh kylleng ka ri. Ka sorkar ka la dei ban ïohi ïa ka lynti kaba ngi jied. Naduh ka sngi kaba nyngkong ngim jied ban pynwit ïano ïano. Nga la sdang ïa ka indefinite hunger strike nangta na main secretariat tang kum ka dak jong ka jingsdang. Bad ngi la kren shai ba kum ki nongmihkhmat kiba don ïa ka jingkitkhlieh ngin ym pynwit ïano ïano. Mynmiet ngi wan ban kynduh ïa noh shane. Kaba ar, ngi tip ba ngi don ki paidbah nongkyrshan da ki lak. Ngim shym jied ban ong ba ngi mih paidbah ban ïaker tawiar ïa ka secretariat. Ngi khlem jied ïa kata ka lynti. Ngi jied ïa kane ka lynti kaba jai jai. Te nga ngeit ba ka sorkar, nga ngeit ba kita ki nongmihkhmat ka jong ngi kiba don ha ka bor kin sngewthuh ba kin ym lah ban ïalehkai slem bad ka bor jong u paidbah. To U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Bad lehse ha ka sngi kaba ngin ïoh ïa ka notification, ngin sa ai ka jingkren sa khyndiat ha kato ka sngi. Bad ngim dei ban klet. Ngim dei ban klet. Mo. Salm kaba 115 ka pynkynmaw ïa ngi ba ngim dei ban shim ka burom ha lade. Ym ha ngi, A Trai, ym ha ngi. Hynrei ha la ka jong ka kyrteng to ai ka jingïaroh bad ka burom na ka bynta ka jingisynei bad ka jingshisha ka jong me. Ngim kwah ban shim ïa ka burom, hynrei ngi kwah ba ka burom baroh kan leit sha U Blei bad sha phi ki paidbah kiba ai ka jingkyrshan. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar.